Iro itrai. Hallelujah. Para banget be. Ko ki banget ki jauh belai. Ken man ki para hau trai Jesus Christ. Ki kon besus bah ki jauh Jisu. Ki be ki jauh belai. Hakan ke por. Ngadan man ong hifi. Minister. Ngaki de jing tia. Ngapendam jing duai. Kat banganang duai. Kawan kata ke jing pasiau ke jauh mensim ko utrai. Kawan kata ke jing penki mensim ko utrai. Kawan ke jing kentu mensim jong utrai. Uong kumne. Kidon ki banget ki jong belai. Kidon ki beit ki jong utrai. Ki terang ban plai utrai. Ki seliang ban plai utrai. Kidon ki mensim ban lee ni mentau utrai. Henry kidang ai jakapat. Ika jing le roin. Kidang sngau le roin. Kidang don ha ka jing le roin. Kidang pek ika bor briu jongki. Kata ka jing la briu jongki. Bat kata ka jing sngau briu. Ka jing im briu ka jongki. Kim sngau not ban yeng ban pla. Yo try. Umen sim try. Umen sim ublay. Ukentu yanga. Uong kumne. To duai. Naka banta ka jongki. Ngaku mu syukri berit jauh belai. Nganom sngau le roin. Ha kene ke por nga ong ipi. Pi keloi ni amban pediang kene ke jing duai. Ngan yok ban duai. Naka banta ke jongpi. Ngan pendam ke jing duai. Ngan bu ke jing duai. Naka banta jongpi. Ngadon ban ong ipi. Naka banta utrai. Naka banta Jisu. Naka banta belai. Wat ong ngatlun. Wat ong ngamlak. Wat ong ngalek rain. Wat ju ong kum kata. Ong baik. Ngalak. Ngaslor. Jisu kum no kurani ngai pi. Tolong slor pi wang. Pol kum no ong. Ngalak ban le iki baro. Da kata ka jinor kat jo belai. Da ka jing pensyai bor ke jong trai Jesus Christ. Shua bangan duai menta jong pi. Ngai wer bat ngai kentui pi. Pelai ke por berkodor jumpi bat nga kan ke genta ban snga ban syak skor kintin iba ngadon ban ye slok ifi hadin nang ta ngan duai naga benta jumpi kintin ke bangadon ban pen i pedeng jumpi kintin bangadon ban ye slok pedeng jumpi kan ke por ke genta ke dei naga ketin ke jumplai snap ke ketin jumplai ke ong di yanga bat ipi bakalong kumne Kastiu pola apostol cikin nongrong. Cila nong kedekat ke bakat riau. Sengap ke jing hikai. Ki apostol ke jong belai. Ki beriu ke belamat utrai. Ong kum ni sengap. Namar ngam sengau le ruan. Ye ke gospel ukres. Naba kalong ke bor ublai. Ye ke ban penem. Ya wei po wei. Ubangai. Ya ujiu nengkong. Bat ya kuring. Ong lang bat nga. Yaro it try. Yaro it try. Yaro you try. Hallelujah. Hallelujah. Nama ngam sngau le rai. Yo ta ubala map yanga. Ubala penim yanga. Ubala yarap yanga. Ubala kershan yanga. Ubala pensyat bor yanga. Ubala sandur inga. Ubala penlong inga kumne ke bangalong ngan om sngau le rain. Ngan om le rain. Ye ki kam babha ki joku. Pilong kumne kolong kapa. Pilong kumne kolong kami. Pilong kumne ko ki kun samla. Pilong kumne ko ki hep ki beret. Dega jing baha jong trai. Kedega jing iet ke jong belai. Kedega jing isnai ke jong trai. Hallelujah. Tahato Finland ni ke jing baha jong trai. Hato Finland ni ke jing le baha jong blai ke jing em jong fi. Hato pin singau le rain ban plai kini. Ye ke ai bo blai la le baha ke jing em jong fi. Ye ke ai bo blai ula le ki kam baha ke jing em jong fi. Hato pin le rain ban plai. Nga ong pi kum ne ko ki be i jong trai. Ko ki bangai ki jong Jisu. Wat sngau le right. Wat pediang ke jing le right. Wat ai jaka ke jing le right.
ban plai utrai wat ong ngatlun wat ong ngamdon utlik upapna ngamdon ke jabing ke pro wat ong wa ngatlun wat ong ngamla ong bet kumne ngala ban plai utrai ngala ban lei mentau utrai ngala ban saki mentau utrai nganom ngau le rain ka jing le rain kam ju wan no belai ka wan no suedan ngam ngau le rain ban plai utrai namar ngatip bagan ke gospel kene de ke tien jo belai ka de ka bor jo belai ka bor jo belai balai ngam pi ka bor jo belai ngasem yele de ngamat yele de ngasem ke jing kalabamot bat ngatip ban kalabamot leng bang puli ke tien jo belai ngasem ka tien jo belai ka keren yang ka tray ke kileng sing jo ka tray ke jing em jo ngatip ban kalabamot shisha kene ke tien jo belai kadan ka bor bat kene ke kata ka bor ke jong trai utaw bo plai nga khmat ke breu ngaruan plai khmat ku pa jong ba happening bat akhmat ki angal ro ki utaw balen nga khmat ki breu ngaruan leni o akhmat ku pa jong ba happening bat akhmat ki angal lalu trayun len ye fi lalu trayum itu ifi kumno bangin long ki bangai kumno fi long ki bangai tengah ong ipi ke ai ke ba pitrang ya ke ai ba pi sliang ya ke ai pi don ke mensim ban le ai men tau try to le no mentahi la de pim le menta telano la de pim le menta telano yo pin babi yo kan poi ka por pin babi pin ong ani barok ka tu ka por ngadon jing tumu ban saki men tau try ngadon jing tumu ban le ai men tau try ngadon jing tumu ban plai try ngadon jing tumu ban saki yo try ka por te la le sakut tangga jing babi tengah ong fi pe ke tien jong try ko ngam snau le rai ya ka gospel u kris namar ka de ka bor jong plai ban pen im yano ri yano ban pen im yano ri yano leng ba ka jing saki ke jong fi hallelujah yero itrai nga ong pi kit man ki para ki be e how try Jesus Christ kan long ka jingkar kui fi kan long ka jingkar kui ngi la dangi pen ko ngo la ri pen ko ngo ila de ha gaban le e ni mentau try u Jesus kum no kuran ngai pi u Jesus kum no ong ngai pi u Jesus ong ni kin kin kum ne u Jesus kuran ni kin kin kum ne na ga gospel jong u yonis kan riu kala nang de khat ka ba lai pulai ngala kran ni kin ki ai ya pi ba pi de ben tiep pi ben singau thu ba ga jing sup kadan hau jisu bat hak perthai ni dan ka madan thma ni dan preng jong ge jingala tu try jisu ang kum ne diang ga jing shlor bat singau shlor ngalong kham krau ba ni kita ka thma ka phiale ngalong ba kham krau ba ni kita ge jinjar kita ge jing mangalong lembat fi kita ge jing kular ga joblai tolong shlor da ka donot ke baslor da ka mensem ke baslor da ka ta jing singau slor ni poi ka thong jang ka ta ka jing job ana pi poi ke jing job pidiang ka pesngit ke sia ke jong try hallelujah iro it try pek nya ong fi ka bible ka kran ngai pi ka ktien job le ka kran ga jing em jengai ga jing em ka jong pi philippi chilanang na khat ka ba ar pa khundai ka benta o Chris ka benta ka jong belai ka benta utrai la ai pi la ai hanga ban yo long bangai ba phin long ki bangai le om de ye pi om de yanga om de yangi ki bangai jong belai tang sungai ong la biang tang sudon kerteng balang ong la biang tang ban long hapo balang ong la biang utrai kum no ong ngai pi Jisu kuna kumnong ong fi gas ni bakanto snap gadaya pi gadaya nga ban sha shitom na ka bantau try Henry ong kumne ka bantau Chris la ai fi om tang ban ngai ya Henry ban sha shitom ban yele shitom ban sha shitom
ban tre shitom, ban yelek shitom, naga benta ukris. U Jisu i ye u IT la di daga ba pun shitom ni la di na menta jonga naga benta ga jong fi. Ngi menta da dangi i ye utrai. Shisha la pi ong tang ka shintur nga i ye utrai nga i ye utrai nga i ye utrai. La dangi ong tang ki shintur klem da don ka kam. Klem da don kata ga jing le ni menta utrai. Pis ngau de ni. Nga ngam ngau de. La dangi ong tang kata ka shintur atrai nga i ye me. Ablay nga i ye me. Ajisu nga i ye me. Hoi trai nga i ye me. Hoi kan rat nga i ye me. Hoi belai ba i jonga. Ladang nga ngam le na ka bentau trai. Ngam sya shitom na mentau trai. Kata ki shintur baong banga i yo trai kalau ka bersyukur. Klem da le dia tak daw ngong fi. Bangin sya shitom, bangin trai shitom, bangin yalek shitom na ka benta utrai Jesus Christ. Hallelujah. Kena ke kubur ngong fi. Ada pi sengap rusyang afi. Ada pi sengap rusyang afi. Kamram jung aku syukri utrai. Kat bau Jisu 41. Kat ba kan jingrong no 41. Ngah pendap ikata bu trai bu yang ngah. Dan bersengap rubiang dan bersengap rubiang ngila pendap. Kumong trai pi kinong penkin mau. Tawat syong thai. Ngihap yai penkin mau nak kapor ci kapor. Ngihap yai tu nak kapor ci kapor. Ngihap keren nak kapor ci kapor. Kum ta nga ong i piki bangen jung trai. La dangi ong tang ka shentur nga i jung trai. Klam da le ni mentau trai. Utrai sengau ba. Utrai chom sengau ba. Kan jingai. Pi ong nga nge. Lam da pindale. Kalong ka bayap ak khamat mo belai. Puli kata pinlam. Naga Jacob. Jacob ar kalong dekat ka ba. Kat nyau. Kum taru kata ka jingai. Ada kamdan ke jinglan kalau ke bayam uji suruh ang naga gospel jong Matius nyau dekat ke baar puai omu beri barok baong nga atrai unyuk puai ke hima oblai hari tang utake ubale unyuk puai ke hima ke jong utrai Jesus Christ uji suang na gospel jong Lukas nriu dekat ke basapun riu balai pikot nga atrai balai pi ong nga atrai. Henry pimlek penban ye ke ke banga ong ye pi. Ujisu ong nga pi. What len you? Tau balen ye nga khamat ki bru ngarungan len khamat ku pa bajung ba peneng. Utaw plai nga khamat ki bru ngarungan plai u khamat ku pa jung ba peneng. Shisha la de pi i ujisu. Om de tang ka shentur banga ong nga i yo trai nga i yo blai klem da le ni ka bentau trai klem da cha shitom klem da pen shitom ha ka ne ka po ya ka ka badan ka da not jompi ban le ni mentau trai ya ka ka badan ka men sim jompi ban le ni mentau trai ya ka ka pi trang pi sliam ban le ni mentau trai ban plai yo trai ngat nga ketui pi what let right what ngau let right what page ka bor breu jong pi what page ka jing start breu jong pi what page ka jing la jong pi page u blai jing ilong ba khrau page u blai jing ilong blai ba don bor phai chi ka jing khrau trai phai chi ka jing la ka jong blai what ong ngat lun what ong ngam la what ong nga let right what I jagai kini. Ong bet ngala u blai jeng along bakra. Ong bet nganot utrai dan rangkat lembat nga. Ngayat bar utrai. Ngayeng bar utrai. Umensim ko yalam nga. Utrai di kapten juga. Ubayat Hashua. Hallelujah. Hagani ka po. Umensim utrai ong. Tuduai. Mereka bentang ke jongki. Kumeneng ong fi. Na kum syukri berit jong trai. Ngahap ko ngo. Ngahap pen ko ngo. Ban duai mentai jong pi. Tu ni duai mentai jong pi. Hakan ni ke po. Ke bagian
pendam ki khali jong pi penret ialah di wat ika khamat jong trai wat ika bor ke jong bút ini jing duai jong a trai jisu yarap yang a shisha ka donut jong a medium shisha ke mensim jong a medium nga i ya me shisha nga i ya me trai medium abla yang a ngadon shisha ka jing terang ngadon shisha ka ta ka jing sliang ban pla ya me trai ban sakhi ya me ban pensiau ka gospel ka jong me haki jat bin riu haki beriu paro trai naduk mentah nganam ai jaka ka jing le roin nganam sngap ai ka jing le roin naduk mentah ngan pediang kintin ba me ong ba belai bi me ong try tolong slur naduk mentah try bangan long ubah slur ban play ya me ban play ke gospel ngana mar ngatiap ke gospel de ka bor jom me ban pen em yano re yano ko try kena rekti belai ke jong me ya rap ya nga ha kan ke bor ngam sngau le roin namar mela map ya nga ngam sngau le roin namar ke gospel ngatiap ka kalong ka bor jong me ban pen em ki men sim ki ba kordor men sim ba khoi pen slek ya nga pengkuk boringa Krisyan boringa hikai ya nga yalam ya nga ai nga ka jing start jing champang jing sotu men sim khoi hame nga IT nga shania ya rap ika GM jonga nanduk mentah ko baga donut jonga nga i ya me ngan syak sitom na ka bentah ka jong me ngan tray sitom ngan yalek sitom na ka bentah ka jing pen em jong me na ka bentah ka hima ka jong me na ka bentah ka khubor ka jong me try jisu na shania nga IT ya me ko play na me kon rap e nga pan kina paro kerteng jisu amen ngai na preng jong pi pia duai lang ban nga pia bút ini jing duai jong nga na do mentah tung ini tresitom na mentah ka hima oblai in tresitom na ka mentah ka jing pen emu trai in tresitom na mentah ka gospel of Jesus Christ nginam sngau le rai ngam sngau le rai le dale le nginam ai jaka ika jing le rai ublen ker khui fi un ker khui ngene ka bor ka bekenta nam ta ka borom ka jong trai amen